Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong Kaseng Hills State People's Democratic Party uba aireng nakamaukar pentor umkra constituency uba jubanlak barbecue uloong ba hakajingyalap election lasaki ba wat lagi pat ba ka constituency ki khamduna hakaban once ngap ya kajingyalang henry katkum kajing sothu kalong baki pat ba ka constituency kilami syakmat ha kani kasni thap vote banwan ra no ya kajingkala habayo abanyakren bat uba jubanlang barbecue uloong bawat la kajingmi kipat ba ha kani ka election MDC bantep ya ki vote jongki kalong kabaduna bha henry kajing job ki kertong nakaseng HSPDP kan long kababun uloong ba udan ya kajing kermen ba ula ban poi sya kathong jong kajing job bat ong ru ba udan ya kajing kermen ka bas khem ba ka HSPDP kan yo bantaw ya ka executive committee hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council habakali hatu ka HSPDP ka kloy ban let yasan drop lang bat ki wei ki seng hapo ka ki HADC ban thau ya ka executive committee bathamai uba juban lang uloong ba ka seng kan sakhmi ya kata kham hadien andala pen bana ya ki kerteng jongki kertong ki ban job ha ka ni ka election actually ngamadan sibun e banong yapi ta great housing ngamadan e sibun banong yapi katang kawai ngamut banong yapi kalong ba hadin mengalayat ya kani ka door-to-door campaign pada hari ini mengalami public meeting di prepare how ni public meeting prepare kamtan ke respon jumpa ba ban hiar semadan tamang isu tu tang kawai mentah kasing isu kawai ba upat ba ulami renti panura izin kala ka number 1 kata mo ka number 2 kalong ba haga jaka ka ba pi poi mundur bagi wat ki garut ken mi pat ba ban kesyan ya kata haru ka di ka ba ngamla ban mundur mo ka balai kalong ba ngai i pede ya turn out kanang duna ba kamli lay namar ka winning percentage kalong very high nagbenta ka sang HSPDP di kentang iwai nagbenta ka kubor sipat ba kalong ba kulay sibun nangit scam ba hadin ba pelapusan ba manin min bat menta ka sing filami chakmat ban jit iu nong ikmat jong pi ban long kum tau candidate UMDC syaka district council ni kermen ba ulai unda thoshen yo nu ba kipat ba daka jing pusan ba jing si hampang ka jong u kilalaban pen ulong ikata kulay sibun ginang dan sakatuk ani pon menta tingi community bagi pat ba ken mi renti ban pendap yala ka jong kamram bangan ong bangan poi ka thong kam nganam ong direct kumta henry ka bangala ban ong ipi kalong ba ka don ka sign dan ki don kita ki jing phumut phumat ha ka dur khmat jong ki priu hakikat tu kan ni ki polling station ki bangala da ya mentan lan da ka tu kan ni ki polling station ki bangala ya mentan nglai i ka response ki pat ba bat nga ngar men ru ba kiti than re samthia wa ing do bat ka mokhar area ngangit ba ki priu satu ko makilong jarjar ngit bagi brief satu kita lihat kepada kam hendai saya kani kaliang pada kepada siapa kitan forest colony nang ni po lum sponsor ni basic ni teter ni siapa pentor bat sedu siapa langgar tinggi ina madong bagi pat ba ki pen i yang khmat ke ba pu samki ha bagi kendu ya kan candidate nak ka HSPP patah lek si kala panlong ka jingkermen ya ka HSPP na po ka pramo khar pentor ka constituency hatu ba try pi la ban ong ba ka HSPDP kala ban yalam ya ka borsen sha lene ban bat ya ka isi hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council tempep ka taru ka di ka basisha pinapet cepo West Khasi Hills ka tu ka jing luhu jung kimadan bat ka tu ka jing luhu jung ka jingalap ka election ho ngam ong batang ka di ka tang ka jing pen i ya kata ka jing bunpat andai ngi i ka jing i baki pat ba ki gai kita ki pat ba ki ba i ya kerti ka dustur jong bat ki badai ru ki badang bat ya kata ka jing kai u men barem bat kham tam ya ban nang pen i kata ka jing kerpang ka jungi kum kipat kasih bayar ki balong pen ki ki jek pen riu besi bon ko kertong jong ka HSPDP ba try ka HSPDP ka kloy ban ya sunrop lang bat ki we pat ki party hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ya kata ngin senang ipet namar ba kum bakalong menta ngin haban pet show we wo poja kathong tamangin convention nang ni po khat pramo han penton khat konsen siru bo HSPP un poja kathong bat ki we na po West Khasi Hills ru in poja kathong bat mingila ban wan ra ru kata ka council ka bapyang nakaliang jong ka sing HSPDP